Kejimbang kejingdi awan boilut ki skanyong ki bawan na kejika bread nyut bat omla syu ban set ki kemut na kejing klanbor kejing kesam kejing sma iutung na kejika bread nyut kani kala pelong ki pajba ke Syangling Riboy district ban yang bi pajba ban khang no sundon ban wan bread nyut akate ki jaka kinolam ke sinong Syangling bat ke senjuk pras nong paham rio sal ke rangkat kilong kemi kira penpau jing sosi bagi nongsong sinong gila takjul na kajing sma utung na kajing one bread jebo akatai ka jaka klem da sim ya gilat klinti ban pelait na kajing sma bagi jing le pathar kajing bread pathar lagi breu gi banagi we gi sinong ga pensaja ya gi breu ha Syangling hadu bagi menurut syuk ban bam ketung bam dok kha bat ki we kin jajing bam basma nama batang susma ki skanyong babon ki jaj ya wanrung si yeng gi sem bat dem ha gi ja bagi jing ta jongki Kajaro haban bam tang Maria Depset ndai tang shu i sipang arpang kamlong shu ban bam nama bla wan boy lut ki skanyong karajong ka sinong Syangling ban khang bread nyut hakate ka sinong klabu jing e sinong ki badon hapo kanong po town committee nama ba hanong po karon tang kate ka jaka bread nyut kumba pilayatip hakine kisngi na kaliang ka dorbar sinong ka jungi ngila pensangya ya ka jingwan the nyut hang ne hapon snong ngajongi te hadu menta kasngi kala lais ngi kenti te dei anda kador barsnong kala sim ya kanega sinjam ban khang ban won the nyut te kala don ru menin kasngi ban kaliang ki rang bat snong baper ki bahap opo kanong po town kilawan ban kerpat yangi kasnong ban penlaj yaki ban ailat yaki bakin the nyut biang sa cisin dan rengi da kawai kasur bat kawai ka jingmut haringkat ke jingi trilang berkesenjung ngi la sim ya karai bangin om penlaj dalile kat ba maki kim patla ban penurlong ya kita ki mat jing dawa ki jongi te ngi la krensya ya ki ba dalile ru na kaliang ga dorbar sunong rengkat ke jing don ke senjuk ngin om penlaj ya ki benun te nyut ka jingkeli ka ba ngi kum ka dorbar sunong ngi kwa benbu sya ki bor ki badai pek lane ki ba peniat kiba maintain ya kene ka solid waste management plan ba baro si kata syai fija na kaliang kajungi ngila ut ngila nam la bun sin ya kibor peniat henrei omdon bapatiau omdon basngap ya kata ka jingyam ka jingleniar ya kata ka jingsosat kabangi kinong song sunong ngimat depan menin kesngi endang ngila khang kisawan mi Tingibu kane ka jingkeli barok si kata boleh pi amat la lane pi kelut pi miok sngeu ya kata ka jing dawa ki jongi tang ars ngi menin ngi khang kila wan ut wan yam ba ka sor nong po kan resma yutung ngimdon jaka berat teperkan mepi mangi hang ne da ki pos ne menta kai ka benja yangi kane ka jing the nyut pathar ka jongki ka pen khen ru ya ka an ka NGT hakaju kapor kalong ka jing le ben ya ka mei mariang dang haune usan terik mo ngitip bangi rakhe ya kata ka World Environment Day barok ka district barok ka we gari ka rakhe henrei ladang ipet chane kamut ayu kata ka ba ngin rakhe ya kata ka World Environment Day kamdon jingmut kamut ka World Environment Day kan kin ya celebrate dang ki jaka ki balongsor ki jaka ki balanj na kino kita ki jingcha thenyut pathar henrei kat ba chane pan kita ki ba celebrate ya ka World Environment Day ki penlong ka dustbin ki wan berat ane ki leben ka me mariang kile ben ya ki sim kido kile ben ya ki merat ki merang kata gadai ke jingkeli ke bangi kum ka dorbar sunong ibu